ki sorda na lai shnong ki bahap hamau that ration block ki bakin thop na shnong meriau ramsiet bat kinshi bangla haka arpulai terik unai tung ki layakan du ya u video mau that ration CNRD uba WR masar ban ut hau ba kini ki shnong kimmi kerteng haka scheme PMAY u sordar ka kinshi bangla uba aiban ri kupar ulayathu hadu khat nyotli ki shnong kim shampau kerteng haka scheme PMAY uba WR masar video ulapin sha yakarukom jet yakinong yo scheme balapin shong nong rem kat kum ka socio economic ka census lingba ka survey ka ba ka office ka phalum jingtip bat pe sani ringkat bat kidur kidar haka application jong ka sarkar ban pintikna yakinong yo scheme ulapin pau ba ka jingkentat yakikirteng jong kitu ki balapan scheme ki bade bandan bat shong hagi yeng ki batang ar kamra lada kila don bat shong hagi yeng ki bapalat ya ka ar kamra kinom yo yakni ke scheme shu ulo ongru ka jingjet ya kinong yo scheme kamdei nakakti jong kani ka office ni naki sordar henry kat kum ki kendon balabo da ka sarkar india to angi don na kani kapor na kaliam joki sordar shnong dan ang ni saudara ko sinong Mariau nata saudara ko sinong Ramsi ni lawan ha kanika blok na ko ka post ko ipat na kabenta bani kendu ya ki kantam ya blok development officer ha ki bidai ba kanika jingbom mi jong ki sinong ki jongi apo jong kitu ki scheme ki badi banyo ya scheme PMAY kitu ki yeng ki baduk ki banyo te ha ka blok ke jongi kat kum jingi report ke lomba ha ki snap gi bladep kidan de ki sispa saneng ki snong ten re kidan pat kumba khat re khat nyu tu ki snong la ni bakla ki bomden ha kata list na ka beta bajo ikni scheme ya mi wai bat ka we na peding kita ka di snong jongi ka keci bangla matang kidan hang ni snong dalam sit snong Mariau ya ke area kensi ka snong keci mau petan nakta kasnong kensi rasan nakta kasnong kensi motaan bat kiwi pa kasnong ha ka area Maria bat kiwi pa te hadin bangilayo ban complain nadu tu snap araga rapo kibabun kisnong kila complain ya ka jingbom mi jong kisnong ha ka list ban yo ikan ka scheme ya mi wai te re hadin ju ka jing complain ke jong iru na kaliang jong ka sarkar ka klem ai jubab em la kala ne em na kamta ban tho biang ya ka sensus mo ko ki ong ka socio economic ka sensus ban bis ya ka jingyo jingkot jom ki pagba na kamta ban jingyo iki yem te hakibide ba kani kabut na kaliang jong ni kum kisodasnong iso kiawa daw ko long ba ki babun na kinigisngi ki bamata hadin ba na kaliang jong sarkar la issue ki work order ya ki kisnong ki bayo ya kani ka scheme PMAY but hagin ki snam ki bamata na kaliang sarkar kidan kisnong ki ba mi akalis sanpo tika ay work order ba yung baro sanpo kali mata kidan kisnong ki ba sya reject mo ki sya reject ti kinong snong patingting kung kisnong gijongi habakim mi akalis kinong snong tingting ki kemno ingi so national te nre kat kum ke tip kat kum ke jingwat bani ka jongi ka long ba hakibide ba kani ka jingtho ikani ka socio economic ka sensus akaliang sarkar ka thung ba yuwi di uni ubri pa urung ba house to house na kuwi ka ying sa kuwi pa ban bisar bnia ya ka jinglong jingman jong ta ka ying bat ya ki jingdot kam baro kat kum ki kolom bala ai na kaliang jong ka sarkar te nre ngimla ban tipat ba na ka iga daw ba na kaliang jong kitu ki long ying ki blami akan list ru kum kani mo ngadan hang ni ka list ki blami akan ni ka list ru ki dang don ki bisa reject kata ka di we ti kat kum ke jingge thu jong video ka long ba na kaliang jong na block kum ki pha i ki bri ba di kinong tre ban le sorbe last do kata tidak ka baki penon kam da ka mobile da ki apps ki bala ai na kaliang jong sarkar ti na kaliang jong kitu ki bawan hakisno pat kilap pat kisyam le se at kum kitu ki kriteria ki bala ai na kaliang jong sarkar kim ya ha la ban long no ba yeng kila don yeng dan tak yeng kila baha ya hak kom ka penlong iki bikin sya reject te na kwa ban pensai ka ni ka por ka bata ka long ba ya ka jing penyo ya ka ni ka scheme PMAY
hak jing sya nak kalian jung saudara senong gim dan keti ngimla hiru ban penyo bat ban pendu ngimla hi ban pendu kata kalau jing sya namar balai kadau kalau ba kitu ki numerator ki balik tho ya katu ka sensos hak year mu ki kli hi na kitara bat hadir nak tak kisah penmi ya kalis bat daladap nak ta bala penmi ya kalis we bala mi kemut ngingin nemla nak kalian jung kasnong banyak ada saudara senong ban pendu itu kalis kata kadi ka basaya ti namar kata kani por ka bamta ki ni kam kedo tangi kitu kisnong ki bomyo watang ka weru ka skim pia me ki dan kat drip kat nyo kili larang imbakla ti kini kisnong pat kecikli ke jongi kalong kumno haba kisnong kidang hab kerdan bat kini ki we pat kisnong ki brig bedang duk kidang don bon ha kitu ki kisnong ki ba bommi ya kata galis banyo ikani ka skim mereka basngau lingo nak kalian jongi pat kalong kini kisnong pat kisah penduk di kimdan watang hakalis banyo ini skim pia te kacing kerpat ke jongi yak sorkar kalong bala kumno kasi kaladai ka por atat nang ni sakmat ba kacing to extensos try kan sayan te nang ni sakmat pan ikerpat ke sorkar bakan pet benia haba kabu yakini gini trei kemut ki habat trei hok ka lada kalami sisa hakata kalis kemut lada kiyo bat kimyo ru kemut ngingim sengawi mereka tanggawai kadau kalong ba watang hakalis banyo ikan skim pia wan kim don te watang iwi yiru kum kasnong mariau kasnong kala he ba mo banyak kasnong ko jongi kala he arsa kasnong mariau rei watang ko ganyi kamyo ikan skim pia wan te kibabun kini kinok sok snong parla banong aba kiwi kisnong kiyo maki kimyo kumut kapenlong ya kitu kinok sok snong bakin artatin wat yang kinong kisnong balik kay kalong kumni yung singi kisnong yung simkia bijing sangi kisnong lay hadin ba ngilay i kalis ba kimyo lani kami akalis muna kaliang jo kisnong lay kila adik ki kot ban complete sa blok kan re kata ka complete ka jong iyo kalong lay di nakaliang jong video ulak siya ba hadin ba yung kiti complete jong i ship din re kadi kam jong ministry na duk sokar jong India nakaliang jong sorka do kali India ru kami reply iru hakim ide begini tulis kila syak penduk no nak minta banyo ini skim ya mewah di kadi lese kadi kebangi ni percaya kepada joki paiba de simde tang kini kisnong ke joki kadri banyo kali ndre poro kisnong ki bahap po takasan bangi di batip ya ka hok jong la jong at sa kawiru na kami syak penduk kumni markibun kisnong ki basyak penduk at kumbalis na kisnong ki wan yang ni ban kali kidan pati nok sok ki bongwan hang ni kabut kisutnum lagi jong ki snong na kabaki keno iki kan snong nomar kata daw nga ong ipi banlap ikajing sisa kabut ni hab ban wan ban kendu ban video lan ni kinok tre hang ni om bangin sukno iki nang dam snong de na kabta jongi bagi itu iki skim kani gidi kijing pensai na kabut jongi saudara snong aki bidai bat ki pat ba nok snong jong borok snong ki bapo kan kita kulis buna mabai dai bat kan ka skim PMEY ba ong kata ka skim ba ayeng ya ki baduk ba te ka rokom jip ya beneficiaries kala dai kat kum ka census jong warajar khatwei bat kamadin kat kum kata ka socio economic kas census jong usnam arajar katwe tim abai dei bat kani ka skim hakisnam hakibaladam ti kaladon shua ka round ka ba ningkong ti hakabat kila adon katukani ki longyeng ki bayo ya ka skim ti hadin jokata hakisnam ada makalanga haki arajar kanriu kanyo kalawan sakani ka phase 2 jong ka skim bagi khot ka awas plus ti ka jingpen ka jingjit ya beneficiaries nakaliang jong ka sarkar kala pet lingba ka socio economic kas census
Dia haka cukup por lu haka por ba ki don kamban verify long yakini ki beneficiaries te nakaliang jong soka kala pha ya ki field functionaries banlet survey siapo field te bat ka jing survey ru kala long lingba ka app umbalong haki por kiba mentah te bat hakapor ba ki survey ki shon ya ki dor jong kitu kilong yeng ki bale se ki bala banyo ya ka scheme te hadin bala ble ya ka survey bat bala upload ya ki dor kita bat ki cingpetit sapang ki beneficiaries tika sistem hi kaba dan hang teh po sarkar kami ka reject ya ki kerteng jongki katokan ya ki beneficiaries tibat kidau kilong kibabun tibat iba katkum ka report tika we kidau kalong ba kidon kilong yeng kibaladan lupa ar kamera seneng ti katkum kini ki guidelines jong ka scheme tikim sa su long ban ai long ya kum kita ki beneficiary ti ane ko por musikwa ban pensairu ba ka jingje jong ki beneficiaries manu bala banyo manu bomla banyo ru mut ka lebet nakaneka system jong ka ministry klinika bagi kat awas app kawai nakidaw hababun ba kini ki beneficiary bagi siya rejectin akadai nakatai lomba akapuan bagi shondor be ya ki yeng bala don lupa long joki kila don kambun long ya ka ar kamera tikata de kuwi kadaw kaba katkum ka report ba generate in tikambi ba long bun ya kata kadang abai dei bat ka jingjet long ya ki beneficiary ti nakalian jonga dengan nga don taman pensai ba lesik kam dai ya long ka jingle jongno ban pendu long ya ka kerteng jongno nrei katkum ka sistem hi long bala design dakan ka sarkar lingba app tika sudai no hanta long baka filter long yaki beneficiaries hadin ba lada ble ya kani ka survey lingba jong kani ka app ti hoy long kila don makin ki soda jong ki kato kani ki snong ki balawan ujor ba ki don ki beneficiaries ki ba kakum ka jingpe long jong ki ka ibet long bakinyo nre haba lada ble ki ka survey pat kisha reject ti nakalian jong office lu ilapa nek verify ben sasisin but yagi kerteng jong itu ba kila ai nek soda ti nyiru nakalian ka office nila ha syaka state lingbaga district bakin leasiken reconsider lomba kinum reject yaki nrei hadu ka klimat ka ba mentani tempat yo ka direction na ka state